Kumba khat nyungot ki brio ki layap bat bun ngot ki la mensaw. Haba ka jingtay ya ka literal ban le shanong ba aiswal kala khalam menem step akapor khatwi beji. Ki khumona po Mizoram ke liya thu ba ka jing khalam ya ka jingtay ya ka literal ka di kata ka benta ka bagi khat ka sairang ka badan stang kumba 40 kilometer ban poi hanong ba aiswal. Kini ka jingtay ya ka literal ka long shibanta na ka jing thu jong ka sokar pedang ban penyaso ya borok ki jala ka thestain lami ngi lamba ka literal. Ya ka daw jong ka jing khalam jong ka jing sna ya ka literal pala ban tip. Na le thu ba kidon kamba saphongon e kinong tray ki batray ha ka te ka jaka ka balong rian ka ba ya ka literal lasna da ka penyang ya ki paya ha ki jaka ki balong rian. Ki khubor ki balayo ki thu ba hadu mental yo ban sai khat nyu teli ki medyam badang don shu ki pat ki ba ban ha ki ni kinar ha ki benta ki balong rian. Nakalyang umatri rang ba jong ka Mizoram Uzoram thangka walapan pau ka jing sngsi ka bajur halo jong ka jing jam ba nakalyang ju wang ba ka sarkar ka nyere kan bala menyerap ye ki kinong tray ki blangat akan ka jing ja ka basngsi. Ki khubor ki thu ba ki pai ba ki lami khamdam e ki Young Mizo Association menyerap ye ki kinong tray ban sei ye ki na ki jaka ki balong rian sya ki benta ki balaj banyat kali. Ki bor sarkar ki ong ba ka jing tray ya ka literal kalau ma penyeso ya kanang ba aiswal ba gui pat ki benta jong kari India ba khamtam ya ki benta ka testain lamingi kumblong mata kami seram nalor baklaran ki surok kadal ru kalenti lingsun ya ka bakaling sun ka juhiar syakate kanang ba aiswal na kapor syakapor ba ka jing thu jong ka literal kalau ma penyeso ya kanang ba aiswal ba gui pat ki nang ba jong ka san stay lamingi ba kamjuru masuk kali kawan ba ka ket ka ba jong ki pat ba jong ka jela kabalong riat bat kabalong lumba.